Yn ïaroh ba ren pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ka duwan ba la long Blei. Yn ïaroh ba ren pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ka duwan ba la long Blei. Yn ïaroh ba ren pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ka duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka hynñiewphew sngi ngi wan kyrpad ha khmat ka burom jong me ba men dup kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ai ba kane ka por ba phylla jong ka jingisynei kan nang ïarap ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ïa ngi kiba tlot ha ka mynsiem jong ngi, kiba tlot ha ka met jong ngi, ïa kiba pang kiba shitom baroh. Katba ngi pynkhreh ïa lade na ka bynta ban rung ha kane ka aïom jong ka jingisynei, aïom jong ka jingshah shitom, aïom jong ka jingïeit jong me, ha kaba ngi puson ïa ka jingïeit haba me la pyni ha ngi halor ka diengphna. Jisu, kyrkhu ïa ngi baroh, kyrkhu ïa ka pyrthei baroh kawei, ba baroh kin dup lah ban pynkhreh ïa lade ban rung ha kane ka aïom. Pynshlei ïa baroh kine ki khun kiba duwai ha kane ka por, ba baroh ka jingangnud jong ngi ka long kaba seisoh lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong ha kane ka por. Ai bor ïa ngi ko Jisu, shim diengphna ïa ngi ko Jisu. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkaw jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh synñia ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbeit na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka diengphna ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka bym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa baroh ki marti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka pansngiat jong baroh ki jynthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei jong me, ngi kyrpad ïa me ba men leh kham phylla halor jong ngi wei pa wei. Blei kham pyrlad, halor kiba pang kiba shitom, halor kiba sngewsih, halor kiba jynjar, halor kiba ïam khlem sngewthuh ïa ka jingim jong ki, halor ki briew kiba im hapdeng ki jingjynjar bun jait. Te sa halor jong ki baroh ka jingisynei ka jong me. Khamtam ïa kine ki khun baroh kiba duwai bad ngi ha kane ka por, ai ba baroh kin ïohmad ïa ka bor ka jingaiei jong ka jingisynei jong me halor jong ki baroh. Jisu, katba ngi pynkhreh ban sdang ïa ka aïom thymmai, aïom Lent, ïarap ïa ngi Jisu, ba ngin dup lah ban ïaid ryngkat bad me ha kine ki sngi, ha kine ki taïew jong ka Lent, ba ngin dup lah ban pynkhreh bha na ka bynta ka jingshah shitom, na ka bynta ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong me. Jisu, katba ngi pule na ka Salm 71, 6 ter ter, me ai mynsiem ïa ngi. Me isih ïa kito kiba ñiew burom ïa ki blei lamler. Nga te nga shaniah ha U Trai. Ngan shad kmen bad ngan sngewbha ha ka jingïeit ba skhem jong me. Namar me la ïohi ïa ka jingjynjar jong nga, bad me la ithuh ïa ka jingshipah jong nga. Mem shym la aiti ïa nga ha u dusmon, bad me la buh ïa nga ha ka jaka ba skhem bad ba kloi. U Trai Jisu, me ïai peit ïa ngi, me ïai ïohsngew ïa ngi, me ïai kynmaw ïa ngi, me ïai tip ïa ka jingkyrpad jong ngi, ka jingduwai jong ngi baroh. Ko Jisu, ïarap ïa ngi ban shaniah ha me. Ba me la hikai ïa ka Faustina Bakhuid ban duwai kham bun kham bun sien ba Jisu nga shaniah ha me. Ngi ruh ngi duwai ha khmat jong me ba ngi la shaniah ha me, ba ngi ïai shaniah ha me, ba ngi ïai ngeit ha me, ba me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi haba ngi don jingeh, haba ngi don jingjynjar. Jisu, ha kaba shaniah ha me, ngin shad kmen ha khmat jong me, bad ngi ïeit skhem ïa me, bad me nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingïeit jong ngi ha me. Jisu, ha ka jingjynjar me ïohi ïa ngi, bad me ïohi ïa ka jingpysa mynsiem jong ngi. Haba ngi lynga ha ka dohnud, me ïohi ïa kita ruh. Haba ngi don ki daw, haba ngi buhrieh ha ka dohnud jong ngi, me ïohi ïa kita baroh. Jisu, pyllait lut ïa ngi na ki jingsniew baroh, pyllait lut ïa ngi na u dusmon, pyllait lut ïa ngi na u Soitan, pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingjynjar jong ngi. Jisu, buh ha ngi ha ka jaka kaba kloi, ha ka syndah jong me, hangta bym wan kano kano ka jingjynjar lem ba u ksuid. Jisu, pynlong ïa ngi ki khun ba kloi mynsiem ban pdiang ïa me, ban shaniah ha me, ban rat tylli ïa lade ha ki kjat jong me. Jisu, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pynkhuid pynkhiah ïa ngi mynta. Ngi aiti ruh ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom baroh, pynroi ïa ka jingïeit jong ngi. Khamtam eh ïa kine ki hynmen ki para baroh kiba duwai bad ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ba kin dup lah ban duwai, kin dup lah ban shaniah ha me. Jisu, shim ti pura ïa ngi, shim ti pura ïa kiba khot kyrpad ïa me ha kane ka khyllipmat. Ai baroh ma ngi ngin ïohmad ïa me, ngin ïohi ïa me, ïa ka jingdon jong me, bad ngin nang shaniah tylli tyllan ha me. Ko hynmen ko para, phi baroh phi duwai ha kane ka por, buh ha la ki jong ki jingthmu ha khmat U Jisu mynta. Ngeit skhem, katba phi ïohi ïa U Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, kynmaw, kynmaw, sngewthuh shai ka dak ba U Jisu u peit ïa phi, u peit ïa ki ïing ki sem jong phi, u peit ïa ki baieit ba thoiñ jong phi, u peit ïa ki jingpang jingshitom jong phi. Lada phi khot kyrpad ïa u da ka jingngeit, U Jisu u ong ïa phi, ko khun, ka jingngeit jong phi ka pynkhiah, pynkhuid pynkhiah ïa phi. Ka jingngeit jong phi ka pyllait lut ïa phi. Ka jingngeit jong phi ka pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong phi. Ka jingngeit jong phi ka pyllait lut ïa ki khun jong phi na ki jingteh, na ki jingkum. Ka jingngeit jong phi ka pyllait lut ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Ka jingïeit jong phi ka kyntiew burom ïa phi. Ko hynmen ko para, ngeit skhem kano kano ka jingeh kaba phi don, aiti ha u Jisu, khot kyrpad ïa u Jisu ba un nang ïarap ïa phi, un pyllait lut ïa phi na u dusmen, bad un nang ïohi ïa phi ïa ki jingjynjar jong phi baroh, kaba phi pynpaw ha khmat jong u, kaba phim nud shuh ban pynpaw ha khmat jong u. Baroh ki jingeh u Jisu ïohi. Kyrpad ïa u Jisu ban kner la ka kti jong u halor jong phi mynta, ba un ktah ïa phi mynta, bad un pynkoit ïa phi. Phi kiba thiah pang, ngeit skhem ha u Jisu. Wat lada phim lah ban rah kti ki ja, wat lada phim lah ban khie na ka jingthiah pang jong phi, haba phi khot kyrpad ïa u da ka jingeh, ka bor Jisu kan wan khia, ba phin lait na ka bor u ksuid, bor jong u bymman. Wat lada phi ïoh stroke bad phi sngewthuh bym lah pynkhie shuh shiliang ka met jong phi. Lada phi don ka jingeh, kumba u Jisu la pynkoit ïa u briew ba ïap shiliang, haba u la ong, ïeng joit bad to rah ïa ka jingthiah, uta u briew u la kohnguh, namar ka bor Jisu la wan khia. U Jisu don mynta bad ngi, ba un kyrkhu ïa phi, khot kyrpad ïa u, bad aiti ïa ki jingpang. Kiba phi kiba duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ, khot kyrpad ïa u Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ngi kyrpad ïa ka jingkyrkhu na u Jisu. Lashai ka sngi ngi sdang ïa ka aïom Lent, sngi Balang Bapher. Ngi duwai naduh ka dohnud ba kane ka aïom ka long shisha ka aïom kaba ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut. Kham bun kham bun na pdeng jong ngi ngin ïoh ruh ban shim bynta khlem sangeh, khlem pynbeit ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Namar kane ka long ka aïom jong ka jingisynei jong U Blei, kaba ngi puson halor ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist. Kynmaw, ngi dang ïai lyngba ryngkat bad U Jisu ba la shah shitom. Bad ngi duwai ruh ba ngin dup lah ban sdang thymmai kane ka aïom da kaba shah jingit, da kaba kyndiah na ka jingbam doh, na kaba kyndiah na bun ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Shim dih, shim ïa ka jingrai mynta ka sngi, ba ka bor Jisu kan seisoh hapoh jong phi iwei pa iwei. Khamtam eh ha une u Jubili, u snem jong ka Jubili, ngin nang ïai da kaba puson ka jingïeit jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, isynei ïa ngi baroh, isynei ka pyrthei baroh kawei, isynei ka balang baroh kawei, ba katba ngi pynkhreh na ka bynta ka sngi kyrpang, sngi ba la kyrkhu, ïarap ïa ngi ban duwai, ïarap ïa ngi ban aiti lut, ïarap ïa ngi ban ngeit skhem ha me. Ka Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor shisyndon. Amen. Ko Dohnud bakhuid than U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.